Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Ki pait ba nong shong shnong kador bar shnong Golflink kila yo banjiet yo rangbah shnong pura ya kabala pelong minha ka pratrik uyayong. Ya kate ka jungya jiet rangbah shnong la penya da ka election committee kador bar shnong da ka jung batha jong ka office tray kam ka hima melim. Hapdeng ka shong suk shong san ki pat ba nong jiet kila yo ya urang ba shnong bayamon lang kata oba Michael Hek. Shushu ha ka jungya jiet rang ba jong ka shnong Golflink ki baladon hadu laingut ki kertong kilong oba Michael Hek oba Dominic Saukmi bat oba Cornelius Rani. Ka jungjiet ya urang ba shnong pura kabala ireng da kabala penyat da ka ballot paper ya kabala sedang nadu min step khandai baji hadu lai baji no phaisngi. Lapan bena ya ka result ha ka por ndriwa je janmit ha ka ju kasngi. Pi ka jinjit ya nga nong basno ka ba kile ga ka election man thep ka bot ngai i sha bo pa ba jo nong so shnong jingi jo shnong Golflink bo don sha ka ta jingi beli udan sha ka ta jingi upun i ba met ban man si mo tre udan kam sha nga bri wala ban tre banang ni shmat ban tre bun ba ki bro man ka liang ka shnong hi ngan persang mangalai bini kundu ya di department repair dengan wala kes kino ki kam beren kam pada ko juga por rengkat ro ngan train kat lang bet kino mikmat ki emily mdc ban yo bandan ke juga nong joko shnong but kongsan do ba beli ki pajba ki ba ki jit ngam ta ngayo adu news pasan fui bot mga job ini election bo pajba i bo per covid ngala tri shitam ba ya ke shnong ngala rap kat bangala ngala tri ngam pe yu duk suk ngam pe yu a we bi no no ye boro ngalong kum ju be ngalo salon sarlo te lagi kita dau pai bau i ka kam junga nglale ke kam bangam las manong tomar tkowe ngolong bable ya ka shnong hangi ngi magi di try shnong i de mersim tanga suktunat ngai kuble pai ba yung shnong Golflink ya boro ka dong ka mopon klum skum por ka shnong pedeng shnong bar ka puri hills ngai kuble pai ba don don sha din shania yang aku murong ba shnong man penya ka shnong man pelat ne kini ki boro ka shong suk shong sain na ta kini bedi drugs ki bedi kia surok sungki namta ka light ka baro ka jinge babri tenteng pi upai ba la don kono ka jinge apo ka shnong u hapan cha shawrong ba shnong ban yikundo umla ban le chunu chunu hapan cha shu tana ka liang jungi ka shnong bar ka committee mantangan snai ka committee ka bas khamha mala ban rat khong yigini baro fit tenteng pin i ka jing jille pi ka jing bun gini ka khar apo shnong la ima tenteng bong pi pin pech chabo ki bara pathar pin pech no shinu ki len ki la bun me ni ka ngi hangi ngin persang sna committee ba ngim ai la than ba ki bri bona bar ki man kni ka kam ka jam no ka shnong bata ki khati kan train kat bat ka committee kan train kat ki bat ki kinu ki labor ro ki bawan menteri chine kam ka yo jingbit na ka shnong na ka committee kimna ban chuan room ban chu ayu kum ta kan ngoi pinga mantan ni shman hap snai committee ka bas kham ka baklan ngamde bengan bu ita ki executive member ni rong ba dong ni ki secretary shnong kinu official ki badai lekin shilong tang kinu kam shnong ba ka ki ka shnong kim pe ki hap ban yimi la shmat ban yetre pi ka kadon ka consistent bangi jong ka shnong ni hap ya kum ka rokom bad na kaliang ba pi kum mla ne mdc ka no ro ngin persang bali kendu yikiru bikin wala ki development khambur ban na kaliang jongaru kum mla ni ai kuble la job manta tenang ni shmat na kaliang ni yetre kat ba mla bale ni don kam manora ki development khambur ni don kam bar ka wei na shukran ni pi ba ka shnong ro kadon la ka jong ka benta ka shnong ro kadon la ka jong ka authority ka shnong ro kala ban bu proposal kala nora ki scheme ki wa ka jundunang ni po shnong jungi ka de ko sab kongsan kalai tengin persang ni train kan lamur mla ni wara tamatang ka wei nga hangni po shnong na tre kam nga nga pi ngam dan ba yem dan ba sem na tre be nam ta thik unong shnong nom ta pat ba ban aku ju por ku baji ne bo kham ji ngaru ngan tre dan kan lang baduru por ku kami kani ka shnong jungi wanya pat shnong banya pan la ka jong ka shnong sha ka liang bo pun bat kani ka liang Golflink ka ka shnong ba kli shnong jungi ki la pan la ka jong rong ba shnong te kami kani ka jinghuri ura bon ki rong ba ki rutumen kim tre kani ka jong pat shnong tadi hakata bantre ni pat shnong te idan rong ba shnong jungi babu inis alon rong ba shnong mi resign no halor ki jing resign jungi ngabat mengaku acting rong ba shnong nei cm ngai la thung kum acting rong ba shnong mantang along acting rong ba shnong south nem mdei ba thung ki pat ba thung nei cm ken pi ngalong kum acting rong ba shnong ala tre bon ba ki boro pa shnong ngala wara ki development ngala wara ki jingkala ngala wara nadong shnong boro te manta ka ganti ngai sha yam pat ba
ngatrei kum acting rong basnong manta ba jong rasuhun o pai ba o ji tau full fledged rong basnong pura katan ka di ka buram do enga mar ka em ngalale am ta ka shnong ngamso ila jong ngalale tama kai ka ba ai ka buram kinong shnong ya hagi di ka puar ka di kani ka di kongsan do enga banang ni shman ngan trei borba ngan trei bha ngan ya chmat ngan trei ngan ngan pen klan ki seng long kami ngan pen klan ki seng samla ngan bur ki advisor hadu intro nyomut ki rongba bakin advice ki ka committee yo rongba shnong ni don kam ki rongba bakin rongba mantai ki don kam bakin long rongba shnong ndai chu mantai long ki rongba la ndu fly ndu sar snam karta bakin yimi shnong kin long teng ki advisor to ka shnong bakin ai but lang ngi ha kono no ka junduna mat ka don kam ya ban plan ki seng samla ki seng long kmi ba ka committee ka baklan ki ba ka jinjalei jundi new drugs apo shnong thau ni la mi pan trei stom hapor per covid ngai nga ka jing jinjar ki pri ne bong pi ban tamban bam dan ban yum dan ngai ka jing e jung ki kane boro bangala tri shitam pra por covid ban ngala ora yike boro ki khapo shnong yike junun kam kum kini ki light ki boro ha ga ju ko por nai ko blei miliru ki light khndiat sai apo ka shnong la le ban le ngahang ni shong ngam ben ni nuru ngam kan tho blei miliru di kunyi rajong ni gadon kam ban yetre lang u ber MDC gadon kam yetre lang ki nong nikmat ha purom maki nga kumrong ba shnong ki hab ban burom ting ting tai